Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kine kilong ki khubor ba menta kasngi ka jingkar shan jugi pat ba e ki riudan sab badi ki nongshna phim khasi ka de ka dawai ba e ka jat ben riu ban kiu ha ka ba ya dei ban ya rap markelyang pensngo ki ting shop ki puran ba wan sakhi e ka phim jung na kaliang Antor News habayo ban ya kren ba ka we ka puran ka Joanna Pakma kalaya tho ba ka jat ben riu khasi ka de ban ai jingkar shan ya ki nongshna phim khasi na markan kentiu ya ka yo ka kot jong ka jat ben riu Kakong Joanna Pakma kaya thu bagi pat ba ki degi nong kersan barat ba bansa ki ya ka jingbiang ki film. Shu ki pat ba ki bon ban pet ya ki film khasi kim dei ban kentho ya ka jinglong bombiang ki film ne ban kentho ya ka jinglong ki nong shimbenta lani ka jinglong shimen pinsngo ka puran Pakma. Habayo banya kren bat uba Miki Lingdo uting shop ka juk uyatu ka film juk ka kren ka khana ya ka jingbiang jingkiu ki film khasi namar ka sap ka phong jong ki ting shop ki puran. Berisibun ni fiba bau miki bau kempe ila film jong madiang barang ba bala shoot bayrak di kit nanong lebih itu ka ek ba fisya maha kani ka film ka batai ayu bat ek bodan hal ndak jong kani berisibun ni cuma mungkin do ba masnat ba ni kapur ba yo pe ini cukup ngar ada batai lihat ini film dia jika banyak penilok yang film ni kalau ba ini gara-gara ini sang kajuk musa ba kajuk mentar ya dia kajuk musa ini dari TV nang pe jing kibreo mai pintu dia nang tari mobile phone pa news dia nang tari udah cepat di TV dapat pengaruh dia kapur kadang biang dia baru kamdan kata kapur ba nyenan yo kan songkai sama ka ni dan kata jing busy hal kajong marai maroi bring ya busy lang haju baik pergi mai pas parang baka bakut baka jong ini ka dem dia ka iba akan thei barapor haba ulang mi senrang di long dawan haing ini lah jong long du banaba mereka dia long ta mereka di long kumba kumba di do senam jong la jong ite di dia u tahi omang event marba mi senrang tamo na ying hasil ini ni haban mi đây bang ini nawan saya yang penting yang nomor 1 sini beliau. Mereka ini nawan kemari email jong ini. Walau email yang mana saya lah komen ini kan so. Mereka parai ban pediah ini bagian trip ini pun beliau. Hakani ka film kat kum gajing yu I jonga kalong ka ajing sneng shibun ba ladangi pet ha. Ka shalendat ka danda kumui gajing mut kalong ba ngi ka kajing bum dan por shu ingi ban ai por ki khun ki bahayeng hasam ki shipara ki marjan marpa hakani ka jukmenta ke haka bangila pendan kambai tangki mobile phone jongi teng la da wan briu hayeng ni sha kendong khop bat ka mobile phone na jong ka te haka takar kom nga I ka ajik sneng ka bakrau ka te kajik sneng kalong kata ba kajing don por ki marjan mapa kajing don por shipara kajing don por ki khun gikti ban sneng ban karau ban ye shonglang ban ye I mo kat kum kajing I jongai kani ka film hadien ha dalajan kut kani ka film ngai ibu marang ba ukan maul di kita ki yu mo kita ki baro ki ba ulaya tep ya shongkai ba ki bahin hasam bat ki parai baro tu te kapen I ka tu ka don kapar ba ki pen I ba ki dang ya ngap radio kabapan I syai kedar ba kajnya telilang kajnya iet baro kadan hakatu kapor ba kimpat punan kami ka mobile phone ketika way ka daw ka bakta ya kanika juk ka pamenta mentah ka lahir dor ni ngadu ka akor ka buram ka ketin ka thlej teng ni dai kran hanti teng dai kran hanti sengkin kibreu teng ilong shu teng kia long kumangili baang mo kibreu ki kran lalai pucat ki ben ki kho ki ang te bom ler te mo khasi shu ak celebrity tam ta rekim tep ba
ngi tres tom hadu kan no bangin long hadu kan ne kan long ki beriu ki itu abang ya cerum seneng ro kadai bangi tres tom bagi beriu ki appreciate ya kata kai jing tres tom jengi ni sukuman ba ndre kamdei bangin long ini kata kai ngin hiardo no kan kan nadu kaburam ka akor kum keren ndre ngi deben kentu lam yangi ki ba ak ikini ki film ikini ki mula kalong ki video ni ki film ndre bikin kentulam kenang bangi rong ini man sim nomor kani kadi si benta ka kam ka jongi te long la kim kentu maki mano ban kentiu wala ngim kentiu hi mangi prakasi te kumlang in expect du karbon kentiu te rong kam se yangi kan itu te pasi semua itu kum kajingon jikte kul astat kila ban penyabiang baru sendang baru la jenan jikta kat kum kajing semua jonga katu ka bentahi ban pak shiti ya ka briu ka bala start ka badan mobile phone ka pendan kam lagi new technology kalong baik tang kajing iet ka basisha ka ba katu ka kenthei ka dan wala da ka sutu udang bi shisha ru ka pediang ya ka hadu bandakut kidaya okhuni okti kidaya shong ni salang kidaya iet shisha ka ba pen isha ba ka dan tang kata kajing teli bat kajing iet besha na kaliang ka kenthei ru na kaliang ushen rang ru ka ba krawe na kaliang kenthei na ma ka de ka bala nang la start ka balik school shasor tang ba kam ngop haki you know haki we hanrai haki we ki jingpen shoi mo la da la wan shasor la i thmai ki baro la kum ngop no bande ki we hanrai hakani ka film ka pen inuksa ba ka watla da ka kenthei ka de ka bala nang la start ka la mi la shna bar shnong la jong ka tamba ka dang don kata ka jing iet bas kem ya u usamla la jong bat ka pediang ya itai shiti ka pediang ya ka jing long jingbum nang bum start jong ta usamla la jong ka pa pen ikan uksa ka pasaya ka jing scam jong ka jing iet tulak mang usik bahar ni ka belum ka inuksaru bakal kenthei la long layar jemut jimperkhat ba Hoat. Kalau ayah sisa kacing mucing perkat habak pet ya nak kata kalian namar ba kum tahiken kala ban pediang ya ubum tip ia ya badang pu lingka ya ubum nang sisa karyam hakariam kabet maka pimpe hakani ka film kala bet la biang karyam kabet kala nang kajing nang jing start kadan handai hakawe kalian pe yu samla la jong umdan ia tang kapu lingka kala bam jasmi syaka lingka la jong still kapediang yu teka pen i shisha bakayar ka jing perkat bat ka scam shisha ka jing iya jong kayu barang menyebab kata usnrang ka wisi hammi ma lengi habanwat ka brio namar ba kenang bakin dan ki ban pej yang ila syai si ndang ila teman mana ban pej la kin pej ki kon ngi habanwat brio ngi haban yo ila jong ki kon ndre kamde ban long ba ngin ki para kamde ban klet ya ka jing sacrifice yung man mensya kidang ren ya saya mau ke mangarang alamat kata ngahaban yarap yaki ngahaban syed cinta ngahaban penbiang adong sedong adu setiap mau pen song tifen yaki habis school ngi penrai kepala iki para adu katangi iki para ndai kamdei hok bagi para kin iben ndai yang lahe kan ndangi ngilami bakim dei hok ben iben yang ndai kidi ben sutu bagi ben priang bagi leng baju kini ngahe ngasan ba ngalong hadu mentah long straightforward kalong haka point kam kelan ngai ka dialog jongki ken haka jinga keren para makish para kalong bet lani haka jinga keren bat itu ilok lani samla jongki shwa jong katuka jinga dei shilok jongki ngai ba kalong bet direct to the point kamlong kumta ken kamlong kelan kamlong buri kalong bet straightforward to the point kimlong kilong shidur kat kum kajing semua jong kilong shidur kim nang ban keren kelan kim nang ban keren jali jo kilong bat kat kum ka rukom riam jong ki kat kum ka juk ka baki pen imo kam don kam than banong ba kapisah mah ngarong ngam deru brio bab dan ba yaman kata te long isia biang kat kum kejir kerku bleng kat ni mah te long kam don kam kata kapisah ndre kadi kawe tang bapin tur sekhaman hakano platform tur sekhamat bapni ka sapa jong pi hakawe si don kamera ba pi bapin le kita maki hinwan wa pi pai ka kubor jonga shaki nongpet ki nongjingo yaki film khasi khamtam kalong ban kershan smubha ban kershan walada kade tang i music video lani i short film nani i ru nya kershan iwe khnang bangin kiu kani ke baro ka jingbum kiu he nuki liang jong ngi ki khasi kade bet tang ka jingbum kershan jong ki babun kummangi ki kan thailele kummanga shu ong nomo ngadi ka no hikai ngadi ka bli ku baladon khun de ngasha pet na buon kiliang kajing syak kan thok kabdan kajing syak kran kadan
okey naduk na yeng haduk habar tang bangim di ban sengap thani kita ken kum ta ken ngong ki pat baru ki di ban kershan ngi kitip ingi bangi la dan khon kitip ingi bangi okey ngi hikai hanre ki di ban kershan ngi ban smu thu e ka sap ka phong ka bangi don mdei bangi ya i pen i seperti bangi don ka sap ka phong ban om bangi la ya tam mdei kata hanre ngi ku ban pen pau ke ke bangi don